Ki Khubor ka Bate Se TV. Pindon kam da ka Mahindra Power Roll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet neshai. Spare parts but service ru pinyo Khlem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Manager jong ka Manha Hotel and Restaurant ki ying basa ka badan hakashnong sai so pen sora ubam kwa pen pau kerteng la pen pau ki jing Sngewsih halo ka jing mi Khubor jang ko ki YouTube channel ka baju pathai ki Khubor khasi mana ka sngi na ka ni ka jala Meghalaya uni manager ulay thoru bo shim la yakran ai ba unong Khubor jang ka ni ka YouTube channel Bad ongru bagajing penmi ika Khubor kalong ka bakta bha hadu kata-kata ki nong tre jong ni ka ying basa khamtam habala kenno nong tre ki tip khamba ke ka badan hakapla jong raja Raghuvanshi pat ka sonam habagi panjing bet banbo hagani ka ying basa shwa bikin len shakash nong riat ulaya tho namar ba ki ni shikurim kimde satya ki gas ki basa hapo kan ki hotel hende namar ba ka slap hagajing isne la shusha bakin bu e kapla hende shwa bikin len ko manager bape ye ka jing skan jong nong jong kai per thai ba ki nong tre ki bran hapo ka hotel la pha ple hi ye kapla hakmat jong ki arngut ki shukurim shwa bikin mi na po ka hotel Ulang bakaru komplek Khubor kalong ka bakla da ka bakenno batang ginong tre ka te ka hotel kitip yaki jingdon hapo ki sendok hendre na kalyang jong uloong bakim don hok ban pe yaki sendok hendre haga tu ka sngi ki shukwa ban pe la ka don ayu hapo pala Bagi ki la pakai Khubor no kiamba pi ki jingdon jing Indonesia ta yang ngatrai katu kala bakla sibun kana markam dai kumta but ngim ya kontak ngim dan jing yakin eru ngatrai ka suyo nasni setai itu kidur ki video te ka shu spread kumto but katu ka jing tho hang tu kajong ka bakta bha yangi nai tengi but kini ki bagam ste borok ngatrai kin sakta la chasi makam dai ban tho kumto mar kan long chano hi bangin lek pe ki jing dan jing ki long ta ngi su pen ngi su ong pen iki lagi mar bangi ka ban tip dan jangan ayu tangata kana bangir ngin long on the safe side biru safe side long ta kan mah bakla sibon ke jembatai kalau alam bakla ngatare paj baru langit katutnya pi persangkol iki ngalakol sama khamyara ka phone ro yang to mele marwa ke di sisa te kadon hi ma te uto te kham yakin ru bangi muntan hiru kai kai sim kum to te ususna hi te ngam tip ke jimut kum no jimut jung jimut From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.